Da ka jingangnud ban pynïaid ïew bad pynpaw pyrthei ïa ki jaiñ ryndia kiba la pynmih na Ri Bhoi District, khamtam na ka thaiñ Plasha, Umden, Diwon, Umkon bad Mawlong bad kiwei kiwei de ki shnong. U Bah I A Diengdoh uba dei u officer ba la shongthait na ka tnat textile, mynta ka sngi u la lah ban plie paidbah syndon ïa kawei ka dukan die jaiñ ryndia, ki tiar shna kti bad ki jaiñ ba la oh shrong bad pynwandur da ki jaiñ ryndia ha ki rukom bapher bapher, kaba don ha ka surok bah National Highway ha ka shnong Mawdiangum. Ïa katei ka dukan la wan ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, MLA jong ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingdon lang jong u Bah F R Kharkongor, Commissioner and Secretary jong ka sorkar Meghalaya, ka Kong R B Lyngwa, District Sericulture Officer, ki bahaïing hasem bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Na ka liang jong u Bah I A Diengdoh u la aiti ïa katei ka dukan ha ka samla Baphinbha Rynjah, kaba dei ruh ka khun jong u, kaba dei ka fashion designer kaba la pyndep ïa ka graduate na ka National Institute of Fashion Technology. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang jong u Bah Diengdoh, uba long u trai ïa katei ka dukan, u la ong ba ka jingthmu jong u ban plie ïa katei ka dukan ka long ban pynïaid ïew ïa ki jaiñ ryndia kiba pynmih na Ri Bhoi, kumba bun na ki nongthaiñ jaiñ ki ud ki ïam, namar ka jingbymbiang jong ka ïew ka hat. Kaba sngewsih ka long ba ka la don ruh ka jingkam trai na kiwei ki jylla ïa ki jaiñ ba la thaiñ da ki nongthaiñ jaiñ jong ka Ri Bhoi. Kum u officer ba la shongthait bad ruh uba bat ïa ka kyrdan director ha ka tnat textile, u la ïohi ïa ka jingeh jong ki nongthaiñ jaiñ bad lyngba jong katei ka dukan lehse kan ïarap shibun ha kaba ïadei bad kaba pynïaid ïew ïa ki jaiñ ryndia bad khamtam u don ka jingangnud wat ban die ha ki ïew online ha kane ka juk stad ba mynta. Na ka liang jong ka textile department, nga pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti bad khamtam eh ïa ki nongthaiñ jaiñ kiba ïeit ki jong ngi, kiba la lah ban pynurlong ban plie ïa kane ka jingkhang na ka bynta i Baphin, ba in ïoh ïa kane ka bynta ban showcase, ban pynwandur ïa kiei kiei baroh kiba ki longkmie khun samla kiba ïeit ki jong ngi kiba long ki nongthaiñ jaiñ, khamtam ïa u ksai ryndia. Bad ngi sngewkmen shibun ba kane ka jingithuh kaba kyrpang kaba la lah ban pynurlong na ka bynta ki nongri khñiang, ki nongther ksai, ki nongwih rong ksai ryndia bad ki nongthaiñ. Ïa kaba la lah ban pynurlong ban ithuh kum ka Eri Silk Village ïa ka Raid Nongtluh. Ka headquarter ka dei hapoh Umden, ha Diwon. La ithuh paidbah ha ka 8 tarik, nang bakla 8 tarik jong February jong snem 2021. Ha kaba ka Textile Department jong ka jylla Meghalaya la ithuh kyrpang ïa ka Raid Nongtluh ka shnong jong u ksai ryndia. So ban ai khublei kyrpang eh ïa ki longdien ki jong ngi kiba la lah ban pynneh pynsah ïa kane ka sap kaba kyrpang kaba ki longdien ki don. Mynta ka sngi ngi don katto katne ngut ki nongthaiñ kiba ïeit ki jong ngi hangne kiba la represent ïa katto katne tylli ki shnong kiba ki longdien ki jong ngi ki la lah ban pynneh pynsah. Ka don ka por kaba ka jingpynmih ïa u ksai ryndia bad ka jingthaiñ ïa u ksai ryndia ka la jan duh. Te ngi sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ki nongthaiñ ki jong ngi kiba don lang hangne bad kumjuh ruh kiba bun kiba don ha ki shnong ki thaw. Bad kumjuh ruh ïa i Bah I A Diengdoh naduh ka por kaba i dang long officer hapoh ka district bad ha shuwa jong kata bad haduh mynta iba don ka bynta ban ïalam, ban ai mynsiem, ban pyni lynti ïa ki nongthaiñ ki jong ngi. Bad kum u nongmihkhmat, kum u MLA jong kane ka dong bad ka thaiñ, nga sngewsarong ba hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, hapoh ka Raid Nongtluh, ngi la lah ban ïoh ïa ka jingithuh. Kumjuh ka jingithuh kaba kyrpang bad ka burom ïa kiwei kiwei de ki nongthaiñ kiba lah ban don shapoh Raid Ïapngar, Ki lah ban don hapoh Raid Khajang, ki lah ban don hapoh Raid Nongtham, ki lah ban don ha kiwei kiwei ki shnong. Ki don kiba pynmih ïa u ksai kiba ri khñiang sha thaiñ Western Ri Bhoi ki don. Bad kumta ter ter, kane ka dei ka jingïatreilang jong. Kan long kawei na kita ki nuksa jong kata ka marketing mo, ïa une u ksai ryndia, ba long u ksai jong ka jingim, mo, une u ksai jingim jong the thread of life. Te i Bah Diengdoh i la long kum uwei na ki rishot, one of the main pillars jong ka handloom bad jong ka sericulture department. Bad ha ka por ba i don ma i, wat la i ngi ïoh trei tang katto katne por, hynrei hadien ba i la shong thait ruh, i la ju long ita i nongai buit, i nongai ideas, i nongai advice ha bun ki liang jong ka department bad ngi la ïai bteng ïa kane ka relationship jong ngi at a personal level, at a professional level. Bad i la ïarap ruh ïa ngi ba ngin long ba ngin ïaid shakhmat ha ki bun project. Kawei ka project kaba i la don kti very closely ryngkat ka jingïalam jong i local MLA jong ngi ka dei katu ka declaration jong ka first Eri Silk Village hangne hapoh state jong ngi baroh kawei, hapoh Umdondiwon bad kumta ter ter la wan kiwei ki project kum ka DIRC, Design Innovation Resource Center. Bad i la kren ïa kiei kaba donkam ha ma katu ka ktien, ma kitu ki ktien mynta ba i, bad katu ka story ba i dang narrate mynta shaphang kitu ki nongthaiñ napoh Mawlong ba kumno kim ïoh ïa kaba dei, ma ïa kaba ki dei hok. I mean, ki don kiba rong noh, kiba exploit bad kiba take, rong noh false advantage, false credit, kata ka dei kaei kaba donkam ha bad ngi dei ban husiar hangne. Bad kumno ngi dei ban sharai, kumno ngi dei ba ngin bat ïa la ka hok, bad ba kane ka credit, kane ka rightful credit ka dei ban wan sha kito kiba long responsible, ki nongthung, ki nongthaiñ, kiba trei ha kane ka line. Bad na liang jong ka department, ki schemes, ka don ka Silk Samagra scheme, ka Silk Samagra scheme kaba ki la sanction mynshem snem napoh Central Silk Board. Bad ka Ri Bhoi District ka dei kawei ka district kaba ïoh jingmyntoi bha na katu ka scheme. Bad ryngkat bad kane ka scheme ki, ma kane ka jingdonkam, ma kane ka the urgent need for good marketing. Ym dei tang ba ki briew kin wan shane, kin shu wan shim, kin shu wan rah ïa ki natural products jong ngi, bad kin leit shawei, bad kin dep ïa ka finishing. Hynrei ngi dei ba ngin sngewthuh ba kumno ba ngin lah ban process ban market ïa une u product hangne. Kaba nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi ki press kiba ïa poi mynta ka sngi. Kaba nyngkong eh nga dei u ex director jong ka Sericulture and Handloom and Textile, Department of Textile kaba nga la trei baroh shi katta. Te nga la retired ha u snem ba la dep. Te nga ïohi shibun ka jingeh jong ki nongthaiñ jaiñ hangne Ri Bhoi ïa ka ïew. Ka ïew kim ïoh ïew. Sa nga pyrshang nga pyrkhat nangta u raw material u ksai ba kin thaiñ ruh kim ïoh. Nga pyrkhat ban plie noh dukan na bynta ba kin ïoh ba kin ïa ïoh u ksai u long available kham suk ïa ki. Nangta kin wan display kane ka jaiñ jong ki hangne, ngan ïarap ban pyndie suki suki nga don jing ka plan mo ba ngin leh ïa ka online business ruh all over the country. Te kata hi kaba nga ïoh kwah ïarap eh ïa ki nongthaiñ jong kane ka thaiñ. Jingshisha ngi la dep naduh shuwa ka Christmas, ngi la mut ban plie naduh shuwa Christmas. Hynrei na ki daw ba nga shitom na ma nga ngam khlem ïoh ban plie ha kata ka por. Te tang kumta hi nga la ïoh kane ka lad ban play. Ngi shim on commission basis, maximum 5 to 10% na ki weavers. Ka dor jong ki weavers, ki buh ki ai 2000, ngin die 2200. Mut 10% na. Ai jingmut ba ïa ki nongthaiñ khamtam bad ki paidbah kiba peit kane kin ïa pyndonkam ïa ki jaiñ ryndia khnang ba ngin ïoh ka ïew kaba biang ïa ki nongthaiñ ki jaiñ jong ngi kiba shem jynjar, kiba duk, kiba im jakpoh na kane ka kam. Khyndiat nga plie kane ka dukan ha kyrteng jong ka khun jong nga, kaba kyrteng ka Baphinbha Rynjah. Bad ka dei kaba la pass na ka NIFT, graduate na poh NIFT. Te ka dei ruh ka fashion designer kaba ngi don sa kawei ka ha ïing ka sa kawei ka work studio kaba ngin plie mynta ka sngi hi. Kaba kan ïoh ban trei kam ban design ïa ki jaiñ ryndia khamtam ban ïa ïew ïa ki.